ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ keketin belai minta kasngi kapensyai hangi ba lemba ke jingim badu Christ ngi light im kene kalong ka phang baro ka wei jong ka gospel lada ngi pediang ya Jesus haga jingim bad ngi im badu Christ nginom iya nap minta habangi yosno nginom iya baro mangi ngitip ngin sayap namar ngiyo i ya ki himen ki para jongi ki yap ngiyo mat ya ki jingiap jong ki kimi ki pa jongi ngiyo mat ya ki jingiap jong wat ya ki kelung badang syuka ti baro mangi ngitip kadon ke jingiap but haba pi yusno kane ka tin nga ong happy shisha uno ba kongo ya ka tin unom yap lada pemdon ke jinget haki ke bara ka ba Jisu ong pin perkat kumba perkat ki brio bara ki brio ki yap Jisu kran talk let's say ka Bible ka talk yangi namar omdon iveru badang im lada longkum da ngide ben yoi ya ki patemen jongi ngimpat yoi ano let's say ngiyos ngo naki kimi ki pa jongi ki ba ong chapangu pa ime iparat imerat kumta terte henrang ngimpat yoi halaki jongi kemat namar ngitip kilaya tenre Jisu pat wong kumno hangi minta kasngi lempagani gospel ladangi kongo ya kaktin utrai nginom ya bat ki ju ki balas ngap ya Jisu kelalingo kilawang meshong sui namar lada ngi ngimdon jinget ngirung ngin keren tek kumba keren kini ki brilese ngin sakren ki ketin kaba kam kor bania kaba ki ju kila juba pela shong sui namar ngi barong itip man shisin laka ngi debania henry kai ka bau Jisu keren hangi menda kai ka bau Jisu ku aban pasha jingmut hangi kai ka bau Jisu ku aban hikai ngi lempa kane ka jingi kai jo ka ba mut Jisu mshim la keren chapang gado Jisu dan keren halor ka MYNSIEM jo nama Jisu pin kardor ya ka MYNSIEM ubriu palat ya ka do ka jingim ha ka do nama Jisu lawan hikai ki briu kumnong ilaban pin pa ya ka jingim MYNSIEM jongi badban kenjo ya ka beneng ha ka jingim jongi naga daga daw ha ka jimpule beningong naga kitab Genesis ngios no ublay ula te ya ka jutang badu Abraham ula kongo ya ka jutang hangne kalonga jutang bad ka tinu belai bad haba Abraham ula kongo ya ka tinu belai ya ka jingkala ka ba ningkong ka ba ji ha ka jingim jongu kalong ula yo ka kerteng batimai on deshu Abraham henry pinsulang Abraham bad ula yo ya ka jinglong ka batimai nangta namarba ula kongo ublay ula ong kikun kiksiu jompi kin roy parum pare bad pin kerlalanga jaid bendriu kabayar bad kaba bad kabadon kaburo kane kalanga jimmandoi nagabinda ki brio bakaloi ban kongu ya kaktinu blai minda ban sautu halor kane ka pang Jisu la pin code komno haba ki brio ki ong pim pat kinjo wat sanpos nem nangda pi ong pi yo i Abraham badu Jisu ong shua yau Abraham ngalong kane kalanga pang ka ba kongsan ka bangi de ban bujing mot Jisu ong shua yau Abraham ngalong kalonga ketin yemi ergo kaba mod nga kane kaba mod ublay ula peni bad pen pau hau Abraham ngalong Yahweh Jisu kran hangne ngalong Yahweh ru ublay ru la ong ngalong kaba mod hangne ngi yo isai kadar ya ka jingya de bajan jom Jisu badu blay bad kialong kawai bad ngiti pro Jisu la ong haga bastang joga perte kaladon kaktin kaladon badu blay kaktin kalalong ublay kaba mod lada manga bad mapi ngikwa ban im junom ngidon kam ban pendap ya ka jingim jongi da kaktin jongu try ngide ben im ha ka gospel
Na kata kadao ka gospel ka hai. Na manla ki Eucharist bakut ngi puli ngi puson ya ka tinu balai. Kaya ka batang jia lemba ke jimpediang ya ka tinu trai ngidang roy ha ka jingit nang da ban pediang ya Jesu ha ka do bat ka snam chomu. Ka tinu balai ka pinya kendu iyangi bat ka jingshi sha jongo balai ka tinu balai ka penim ya ka mensiem jongi. Ka ba pisngap ya ka tinu trai ka ba pi puli ya ka tinu trai kaya ka badang jia hapo jangi ni kalalong uble ngalong wan hapo jangi baladang ngalong wan hapo jangi ngalong kam timmen banyanga badyapi naga takadaw ki ju kim par sautu kila on Abraham ulong timmen henre pi pat pidang kinna Ujisu pat ulong kam timmen ya baro ka perte shua ben tao ya ka perte ujisu udon Badu belai ulah tahu ya ke partai. Naga tak daun ngidon kampan sabutu ba lemba ke jimpediang ia ujisu, lemba ke jingkongu ia ke tinu trai, lemba ke jimpuson ia ke tinu trai, ngidang kinjo ia ke jinglong jongo belai ha ke jingim jongi. Kat bahapis ngap yang ngam minta kaya ke bedang jia hapi kalong pidang kindiu yala de dah ke bapuson rengkat badnga ke tinu trai Pidang raya ka jing kemensiam jampi syaga jinglong jongo belai syaga jinglong jonga bening bad kaktienu belai kadang raya pi benya kendu ya Jesu benya mad ya Jesu man ka por habangi puson ya kaktienu trai kai ka badang jia hangi ngidang lait luit na kawe ka jinglong sya kawe pad na kawe ka pop na sya kawe pad ngidang yo jingkuit dan bakaktin mar ka jimpuson ya ka tino trai ngidang iyo ya ka jinglong ngalong hapo jangi ngaru ngakelalong ubalay hapo jangi lempa ka jingkongu ya ka tin nakata kada Jesu ang lada pi kongu ya ka tino trai ladangi kongu pi kongu ya ka tin janga pinom laban yap ka mensiem ubalay kadeban roy hapo jangi But ke jimbam jangka mensiem jongi kalang ketino belai. Jimbam jangka mensiem jongi kalang ketino belai. Habau jisuang ladapi kongo ya ketino trai penom yap kabamod ngimde banai ya ke baro jangka ne ke perte. Lada ngiai bakala ya ke bam kai ke ban sajiang itip. Ladapi ai bakala ya ke bam ya ke kulung jambi kiniap. Dan bon ki brio ki bakala ai bam lese lada pi ai ya ka jimbam ka ba ki brio ki bam a ki kelung kin sa yo pang kin sa yo shitam kin sa kelon kin sa yap te naga te ka daw lada pi bakala banai bam ya ka mensiem ka ban sa jia ka mensiem jombi kanya ka mensiem jombi kanya bon ki brio ha ka ne ka juk menda Kimnang banjit ya ka jimbam naga benda ka mensiem. Te naga ta ka daw ki buriu ki yap ha ka mensiem. Ngam shimla ong siapang jingyap ha ka do ngakren siapang ki buriu bayap ha ka mensiem namar kimnang banjit jimbam. Kimnang banjit ya ki jimbam kabate ya ka mensiem. Kabayada ya ka mensiem. Kababu ya ka mensiem naga binda ka jingim bam jekut naga daga daw Jesu la ang haka kas pa jong yanis bad ya ka ketin ka bang ngakren kalong jingim bad mensiem yanis Henry po lai ka ketin ka bang ngakren ka ai jingim bad kalong mensiem haka ju ka dur u Jesu kren halor kane ka pang bun gi jaka ka ketin ka ai jingim Bad kaba ula kren bad ka kente Samaria ula kren hakaju kane kapang kaketin ka kayalam yapi shaka jingim batimai nakata ka daw ko himmen ko para wat haba uyanis bakuit ubalong usindran ba ide jongu Jesu kumno ula kerlalang sindran ba ide jongu Jesu ula kelong usindran uba ide jongu Jesu namarula jan badu Jesu la ide Jesu la yem badu Jesu la kongo ya Jesu badu Jesu la perlong ya bu usindran ba ide u yanis bakut ula on kumno halor kane ka pangitim Jesu yanis on kaketin kalonga jingim kaketin kalonga jingshai kaketin kasenshar halor ka jingdum halor baru ki kam bangi yakendo jinge ha kane ka perte
kaketin kalaban sensya. Nakataka daw habab ya kendo jinge haka jinge mensiem. Lese bon ki bri ki on wadladanga duai klam seiso fata. Wadladanga persyang pan perlong bon jai ki jing duai on don jing seiso. Lese haka jingem jambi pimpat imbadu kris lembah keketin. Lese pilom bajai tu palat ban pule ya ketinu belai. Lese pidang pelong bon ki jing duai henre PYNJOT pelut por ban puson keketin. Ban long ki kon bam ju yap pide ban id ya keketin utrai. Pide ban pule ban puson ya keketin utrai. Pide ban pendap ya MYNSIEM Joby da keketin belai. Lem komta pin karlod ya ka JINGBAM kaba pensinio ya ka MYNSIEM. Bon ki himmen ki para jangan ke perte ki karlod ya ka JINGBAM kaba pensinio ka MYNSIEM iki pop ba bon jai ka jings ngaba ba bon jai ka jingauria bon jai hakane ka dur pe PYNJOT ya ka MYNSIEM Joby ko himmen ko para lemba ka nek tin ka bangis ngap tongin shim ya ka jingrai ban peni me ka MYNSIEM jangi da ka ba kentai ya baro jai ki JINGBAM kaba pensinio ya ka jingroy jang ka MYNSIEM kanamba nginom ya jisube id karko kardo yangi penslay yangi bangin dup la ban jid ya ka JINGBAM kaba te ya ka MYNSIEM jangi bangin kentai ya bara ka JINGBAM kaba PYNJOT bat pensinio ya ka MYNSIEM jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ. Amen.